Balei nga hangne ha pyrthei? Ka dei ka jingkylli kaba shapoh eh jong ka dohnud jong uwei pa uwei u briew. Ka dei ruh kawei na ki lai tylli ki jingkylli kiba khraw tam eh kiba u briew u ju kylli man la ka por. Ngi kylli kane ka jingkylli namar ngi kwah ban tip janai ïa ka jingthmu ka jong ka jingim ka jong ngi hangne ha sla jong ka khyndew. Ka jingwad na ka bynta ka jubab shaphang ka jingthmu ha ka jingim ka la long kaba dei kaba bun ki hajar snem. Ïa ka thymmei rukom wad nga shem ba ka la long tang ha ki ar tylli ki rukom. Don kiba sdang na U Blei, don kiba sdang ruh na lade. Ka bun ki briew ki jied ha kaba sdang na lade ha ka jaka ban sdang na U Blei. Ka jingpynshai ba ki sdang na lade ka dei ha ka rukom buh jingkylli jong ki shaphang ka jingim. Ki jingkylli ba ki kylli ki long kine. Kaei kaba nga kwah ban long ha ka jingim? Lane kaei kaba nga dei ban leh ha ka jingim? Ka phang pdeng ha ki kam dei ïa U Blei, lane ka dei ïa nga, lane ka dei ïa ka ma lade. Namar kane ki wad ïa ka jubab lyngba ka nam ka burom, ka spah ka phew, ka kyrdan ka kyndon bad kiwei pat ha ki jingsngewbha jong ka pyrthei. Nangta ha ka jingkoh pra jong ka doh. Bad kita kiba wad ha kane ka rukom kin ym shem ïa ka jinghun lano lano ruh. Namar ki wad ïa ka jingjubab ha kiei kiei ki bym neh. Kaei kaei kaba ha kane ka pyrthei ka long tang shipor suda. U Apostol Paul ha 2 Korinth ka lynnong kaba 4 dkhot kaba 18 ka bynta kaba 2 u ong, kita kiei kiei ruh ïa kiba ïohi ki long tang shibit, ki long temporary. Lada jia phi sdang na lade, phin ym poi shano shano ruh. Lada phi sdang na U Blei, phin shem ka jinghun kaba pura ha ka jingim ka jong phi. Tangba husiar pat ban ym shim kabu ha kaban pyndonkam ïa u na ka bynta ka jingthmu jong ka ma lade. Namar ka jingthmu jong ka jingim kam dei te shaphang jong nga, hynrei ka dei shaphang jong U Blei, U Trai jong nga jong phi. La kha ïa nga, la kha ïa phi da ka jingthmu ka jong u, bad na ka bynta ka jong u, da bad na ka bynta jong u. Balei ngi hap ban sdang na U Blei? Namar u dei u nongthaw, namar u dei u nongpynlong ïa kiei kiei baroh te. Ka ktien ba im bad ba don bor jong U Blei ka long ka Baibl. Ka synshar ïa ka jingshisha da kaba ong, naba na u, bad da u, bad sha u long kiei kiei baroh. Rom ka lynnong ba 11, ka dkhot kaba 26, ïathuh ïa kata. U Jehovah u long U Blei jong ka Baibl. Ha Isaïah ka lynnong ba 43, ka dkhot kaba 7, ka bynta kaba 2, u pynshisha da kaba ong, nga la pynlong ïa phi na ka bynta ka burom jong nga. Ngi baroh ngi shah ram ïa ka longbriew ka manbriew jong ngi ha u keiñ. We owe our existence upon God. Haba u thaw ïa ngi, U Blei u don ruh ïa ka jingthmu. Namar kata u sa ong ha Jeremiah ka lynnong ba 29, dkhot ba 11, ngan pule na ka Baibl Khasi kaba thymmai, ka ong kumne. Tang ma nga hi, ong U Trai. Tang ma nga hi, ym don shuh mano mano. Tang ma nga hi nga tip ïa ki jingthmu kiba nga don na ka bynta jong phi. Ki jingthmu ban wallam ha phi ïa ka jingmanbha bad ym ka jingpynjot. Ki jingthmu ban wallam ïa ka lawei kaba phi ap kyrmen lane kaba phyrnai. Lehse phi don shibun ki jingthmu ha ka jingim. Hynrei kynmaw tang ka jingthmu jong U Trai kaban neh, Proverb 19:21 ka ïathuh ïa kata. Bad tang ka jingthmu jong U Trai kaban ïeng rasong, Isaïah lynnong ba 46, dkhot ba 10. Ban sngewthuh ïa ka jingthmu ba maïan jong U Blei, ïa ban phai kein sha uta u ktien uba long Jisu Khrist. Bad da kaba pyndonkam ruh ïa ka ktien ka jong U Blei kum ka ïit khmih na ka bynta jong nga jong phi. Wat leh bym suidñiew ïa ka jingpyrkhat jong U Trai shaphang jong phi. To pynim ïa lade na kane ka pateng bynriew kaba kyrliang kaba mutlop. Kine ki sngi ba ngi im mynta, kine ki sngi kiba khatduh. Bad ki dei ki sngi kaba U Trai u dang ai ka lad ka kabu ïa nga bad phi, ïa kaba ngin kylla ïa u bad ngin phai sha u, ngin aiti ïa la jong ka jingim. Namar kata to phai sha U Jisu. Phla ïa ki pop jong phi ha u. Pdiang ïa u ha ka jingim ka jong phi. Kam pher la phi la sdang na lade haba phi wad ïa ka jingthmu ha ka jingim. Hynrei mynta to kdap noh. Lane to phai noh ban sdang ban wad noh na U Blei. U Blei u ïeit ïa phi. U Blei u kwah ïa phi. Bad U Blei u khot ïa phi ba phin ïaid noh ha ka jingthmu kaba bha. Katba U Trai u dang hajan, ong ka ktien jong U Trai, to khot kyrpad ïa u. Bad hangta un wan ban shong ha ka dohnud jong phi. Un ïa khawai lem bad phi sha kiba bam jingkyrkhu. To U Blei un kyrkhu ïa phi.